Te paralok, mynta ngi la poi artat ha kane ka shnong Mawbalang. Te kane ka jingwan jong nga shane mynta ka dei, nga tharai phi la ïohi kato ka video kaba katno tip ka dei kane. Te phi kynmaw ïa kaei kaba jia ïa ine i kong ha kaba U Blei, U Jisu la wan mihpaw ha i ha ka dur jong kawei ka dkhar ha kaba na ka liang ka Woodland Hospital ka la map ei ïa ka jingsumar ïa i kaba la poi sha ka 70 hajar. Te kumba nga kren ha kato ka video ba ngin kyrmen ba U Blei un sa plie ka lad ka lynti ïa i ban ïoh ban leh kaei kaei kaba bha tam. Te U Blei um shym la ïehnoh bad ha kane ka por kaba mynta ngi la don ha kane ka lynti ban leit ïakynduh ïa i. U Blei u la kyrkhu ïa ine i kong lyngba iwei pat i kong iba sah sha ri nongwei kata shapoh Canada ha kaba i la leh kaei kaba bha tam namar ine i kong, namar ine i khun i jong i. Te wat ïam re, ym lei re. Ha? Long suk tu men. Ïarap.